Kabenta kabangan kren hakani kapor kadai na kasiti Apostle Paul si ginong room. Kalanong kabakhandai kadakhat kabakhatlai. Kumbala tho yaw Jakob ngalait Henry yaw iso ngala isi. Kini kiktin kibaw blay ula kren lengba unang yatulupa umalaki. Haka kitab umalaki kal nong beningkong rekod baad bat kabalai. Blay kren ya kani kiktin lengba umalaki. Baru Apostle Paul haga jingto jong u ke shiti kibaw to shi ginong rom. Ula penkan mau lani ula kot ya kani kiktin. Ya u Jakob ngalait Henry yo iso ngala isi. Ueu iso ueu Jakob. Ka Bible ka yutu bau iso baru Jakob kidai kibala khasan rock kidai shipara ka kami jongki ka Rebecca kala punyi ki haga ju ka por la khai ki haga ju ka sngi bat ubami ning kong deu iso baar uday Jakob bakini kidai ki shipara kibade ki twins lani ki sunrop balakha sunrop yaki kai ka mga kwa ban kren hagani ka por nganom kren e shaphang ka dur ka dar lani kabayadai bhat ka jinglong lani ka dur ka dar ka shabar jong kide ki arngot shipara Henry ka ay ka mga kren hagani ka por kalong shaphang ka Jinglong Jong u iso bat ka Jinglong Jong u Jakob. Kabala penlong yaw blay ban ong yaw Jakob nga iit bat yaw iso nga isi. Kabamot ya ki Jinglong kibadon ha u Jakob u blay u slobha. Bat ki Jinglong kibadon ha u iso u blay slobha setia. Haga jingim ka jongi kibriu Nidon ar kini kisenro haga kepok jaga jingim jongi. Nidon ki jinglong jauh iso, nidon ru ki jinglong jauh Jakob. Dan pring jongi haga ni ki jeseng ki badon. Kibada ke jing tray jauh blay haga jingim jongi. Ya ki jinglong jauh iso, blay ula penkaladur, baru blay ula taudur yangi, blay ula penkan riak. Henry yo le sedang dana kani kapor kiba kita lagi Jinglong jauh iso kidang sensyar bat kidang kum dang te ye jingim jongi lani kidang le try kli ye jingim jongi u Apostle Paul habo kren haga shiti ke jongu shiki nong kalatia kal nong besan ukren shepang ar kibor kibatray haga jingim jauh bri Kawai kadang jing tray mensim, kawai kadang jing tray jong kadok. Apostle Paul wang kini ar ki le cuma hak jing jong briu. Kat adu bau briu umla ban le ya kamon ke beri biang jong blay. Baru crunch bang ki sok jong kadok. Ke jing pihun, ke jing bishni, ke jing bitar, ke jing bomkut, ke jing aurea, ke jing klim, ke jing dibuat. Shibun ki so jong kadok Apostle Paul ukren baru ong haba kini ki so jong haba haba kadok kasensyar ki jingim jauh briu kumta ken ki so jong kadok ki pau shabar Henry haba mensim jauh glay uyo Jakob an tray ki jingim jauh briu Ki so jauh mensim kin pau ke jing jauh briu ke jing it ke jing sup ke jing kmen ke jing shaslem ke jing aine ke jing bha bat ke or sensyar halor lade kine kidai ki arti ki bor ki betray kumta haba ka wei ke bor ka yat na khamat ka penmi ila ki jong ki so bat haba ka wei ke bor ka yat na khamat ka penmi ru ila ki jong kiso de kumta hagani ka por ni pet ki ai ki jinglong jong iso ki bau bleu isi
Kiai ki Jinglong jong Jakob ki bau play uit. Ini wana gani ke por ban pule. Naga kitab ke jong kitab Genesis kalau nong ke bar porsan kitab Genesis nong ke bar porsan kot lai po ar lai po lai po sa. Ini pej gani ke por ya ke Jinglong ki jong u iso. Hadirin kata ini pej pat shibit yagi Jinglong ki jong Jakob. Baru iso la ong hakmi ngan sayap no. Bahkan mentoy ayu yang kani ke hot ke Jinglong humen. Ngiui hang ni u iso usul tu ba udan ya kata kabala ai kerpang yu ba unang humen. Napdeng argut shipara baru Jakob. Kat kebalai polai baru Jakob bola ong tu smai hanga mata kesngi ute ula smai u ba ula dino ya ke hok ke Jinglong men jong u ha u Jakob teu Jakob bola ayo iso yo kepu ba de ke shet serwa dau kenjari uru ula bamber ula di ba ula yengjat bat ula lekno ru kumta u iso ula iben ya ke hok ke Jinglong men jong u u iso ula ibeng ya ke hok ke Jinglong men jong u hang ning yo iyo briu u bai nyau beng ya ki ching ai ki bo blay ula ai hok yo u la ai la bu yo u bo long men bat ha ke dustur jong kini ki Hebrew u men u yo ya ke jinyo pateng ba ya ke hok arsha ban ya ke baki para jong u ki yo Henry iso ya ke ni ke jingbu bet ke jong blay ya ke jing ai ke bo blay la ai u ula ibeng lani syam nyau kor ya kata ha ke jing im jong u batang na ka benta u kepu bat ka serwari u ong yelo para shimno elaka ya ke Jinglong men jonga ai hanga ya ke jingbam bangan sngau tenat bat bangan sngau kedang bat bangan sngau hun kadok jonga baru ong kan mentoy ayu kani ke Jinglong men jonga nama ragawai ke sni ngan sayap no ngiui hang ni yang neu briu uba la nyu benye ki ai ki jing ai ki bokordor jo play la ne ki jing bu bet ke jo play ha ke jing im ke jong u bat ngiui ru kani ke Jinglong iso ka tray ha ke jing wat ba ke jing im jong ki babon ba ki briu pilaban ong ha ke nu ka rukam ke Jinglong iso ka don ba ka tray ke jing im jong briu ublay ulabu ya ubriu ula tawhok kan tay bat shenrang Henry niyo snow hagini ki sngi shapang ki briu ki bare ki shenrang ki lapan kala kan tay ki bare ki kan tay ki lapan kala shenrang la ong ni ki ka tin fareng ki transgender niyo snow ya ka kubor gini ki sngi apo me khalaya kini ki briu ki bapan kala kentai syaki shenrang syaka kentai kila dan palat san spangot baga sorkar Meghalaya menta kala tung kerpang ke komiti naga benta ke welfare ke jingbit jingbiang ke jimbha ban yada ya kini ki briu ki bapan kala ya kata ke Jinglong kentai ke Jinglong shenrang jongki ublay ula ai hok hau briu ya ke Jinglong shenrang blay ula ai hok hau briu ya ke Jinglong kentai Henry briu umun ya kata upen kala unyau ben ya ke ai ke bo blay ula ai hau bakani ke dai ke Jinglong iso ke betray menta ha ke jingim jong ki briu om tang kata ngiyo i ke jing hiar jong ke long briu man briu ke ba ki briu ki ibeng ba ki nyau ben ya ke jingbu bet ke jong blay bare ke ai ke bo blay ula ai haki pun ki samla bun ki longkmi longpa ki penjot ya la ka jong ke jingim ka met ke bo blay ula ai haki ke kti ke kejat ka met ke babiam na dong shadong
kila penjat ya kata baki la nyauben ya kata ke bo blay la ay ki ke jingmi jong ki drugs baki briu kim perkhatshu ya ke jing kta jong drugs sa kamet ki shimi ke kiat ki di dumau secret baki la sautu bau penjat ya kamet ya ke jingkot ke jingkia Henry naga bentai ke jing brai jong kadok ki shim ya kata ke bom day bat ki penjot ya kata ke bom blay ula ai hok e ki kamet ke babiang kamet ke pat ke bakot ke bakhia ke jing kan rai jong ke jing auria ke jing mi jong ke jing pang AIDS hapok jela meklaya jongi kanang mi kisngi ke jing kan rai jong ke jing pang nyang kulia ke jing pang AIDS kanang jur bat kanang karoi hadu kata-kata namar ki briu ki penjat ya laga jong kamet ya ke jinglong sakti bat ke jinglong kentang namar kita ki jingkwa brai jong kadok ki batang sitengpor wiso namar ke jingkwa brai jong kadok ban penhun ya ke jingkwa jong kadok salia bandi ke jinglong men tang naga bentai ke jimbam bat ke jindi ka batang sipor ban penhun ya bun pa ki samla ki long kmi long pa ki penjat ya laga jong kamet ki penjat ya ke jilong sakti ya ke jilong kentang ki penjat ya kata kal jingim ke jongki namar ki ki jong ke pertai ki batang sipor menin ya sngawi ke jingikai na ya apostol ara konkrom ila ai nuksa syapang ki kristan bat ki banget ki ongi i yo blay ki sang ban syakri yo blay ki samla kamtam kentai bat shenrang ki syakri yo blay ki letchi ki seng i kumba ki shemen sim shisha ondala de ko por bakin jit yo briu bat ke briu ki kentai no yo blay wala ki smutu bau new samla la ne ki samla ka long ka bom yahap ka bomday ki bakin shim yo tau briu la ne ka tag briu namar ka long persha ya ga ji kai jo ka ktinu blay henry namar kata ka jingkwa jong ka donot bar ka jingmot jongki ki lenno yo blay ki kan taitno ya blay sherut bat ki shim yo briu ka briu wal ha bagi smutu bori bomnet la ne long bomday kat kum ka an jo blay ha gbe ka shong kha shong man wiso ulong kumta ke ai ke bo blay la ai hok e ula kentai no ula nyoben ya kata blay la ai hok au samson ya ka bor ka baken jam sim baun job ya ginong shun na ka bor men sim bakut henry samson uyele kai bar kata ke ching ai jo blay ba ka bor jo blay bakumta ulahap ha ka kti jo ki Filistia bakumta ulayap ka jinyap kaba ubabe yala ka jong ka jingim namar kata ka jingim jong kaba shem la nyokor ya ka jingai ka jong blay ya ka jingkhot ka jong blay ha ka jingim ka jong dai na kata ka daw ha ka ni ka por ro tongin yet yala ka jong ka jingim bayole se dan na preng jongi shibun ki ki bo blay la ai ka jingim jong pi blay la pen mup blay la kerkoi ke jingim jong pi blay la thawhok up blay ula don rengkat bar ke jingim ke jong pi baru blay ula bu up ula khot up bat ula yalam ni ke jingim jong pi hadu menta henry yo lese ni long kumu iso ni nyo benya ki jingkerku blay ha ke Jakob begin shakri yo blay ni leche ke pertai yo lese haba utrai ula penim ya ke sim ke jongi blay ula le shibun ki kamba ke jingim jongi henry nim shakri yo blay kumagide bang shakri ni leche ke jeseng kat bang ikwa ni aishi ke kam jo blay kat bang ikwa ni le aka ha ke jingim jongi ha ke ding sngaw jongi kat bang ikwa bat niat hala ke jong kamon kani gade ko por kabangin yit ila ka jong ka jingim namar ka bible ka ong yo iso nga isi kini ka jinglong jong iso
ublay siu tanak sia ke jing im jong u ba ka ne ke jinglong la ka don how briu blay siu bha setia nagata ka daw don kam ban kala ka bamot ban phai no nang ta ngine wan ban pet biang shwa ke jinglong jong iso ngine pule na ka kitab jong obadaya kala nong ka banengkong ka khat ka balai bat ka basal kajing sarong kadanut jome kala syukur ya me ame uba syong ha ki jing pedang ki mausiang uba ka jaka syong jome ka hajrong uba ong hala ka danut wei uban penhiar yang hadu ka khendau lame kiu syajrong kum ka pukri ba lame bu la ka skum ha pedang ki klur nan penhiar ya me nanta ong utrang u obadaya u yatu lupa syapang kinong edom u yatu lupa syapang kahima jong ki edom ki kini ki edom haka bible la yatu bau iso la kot ru ya u edom now new iso u kon jong ka rebeka un men jong u jakob la mi ka wei ka judgment riu bagata ke judgment riu kade ke judgment riu edom but kini kinong edom kidon kishong ha ke jaka ke bahajrong hanta kidon ki mausiang hanta kidon ke jakari na ke benta jongki bala unong shun wan unong shun dak besuk unamla asia ban job ban point syata namar kidan hantai hajrong bat ki mausiang ki babun ban ker ban da ya kinong edam bat kumta namar kidan hakata ka jaka ka bakham hajrong kisngong shania hakata ka jinglong jo ka jaka kisngong shania ha ka jingada jong ki mausiang bahe hakata ka ri bakidan hakata ka namba bakidan bat kumta ki snow ba amdan syu bala ban pensriu yaki amdan syu bala ban penjat yakani ke hima henry blay wong wala mekiu syajarong kum ke pukri ngan penhiar ya me nang ta ong utra balai ublay ukren yakani lengbau obadaya syaka edam lane syakini ki briu ki bahiar pateng nau iso kadau kalong namar ke jing sarong kabadan ha ka donut ke jongki kajing sarong kabadan ha edam kalau penlong ya ublay ban bitar ban ong meshania ha ki badan saudong jome meshania ha ki mau siang meshania ha ki lum meshania ha ka bor jome ke jiklan jome rengan penhiar ya me ong utrai kene ke jinglong jong ki edam ki badai ki nong ki bahir pateng nau iso kadai ke jinglong jong iso ka jing sarong ka badan ha ka donut nioi ha ka bible shibun ba ki jinjia ki ba ublay ubitar ba ubishar ya ki briu ki ba pene ya ki briu ki ba sarong ya ki briu ki ba kentiu ya lade una aman ha ka sin ka baningkong balai udo ya ke jing penkhia om shamla ban penkhia ya u wat habola wan sha ke jaka badon unang ya tu lupa welisha henry namar ke jing sarong ka donut u perkhat ba mangang de orang ba sipai unang tu lupa de ban buram yanga ba de ban yeshem ban ai khublai yanga ba de ban penkhia yanga u perkhat ba da kata ke kerdan ka bodan unyo ya ke jing ke khu jau blai ba de ke jing penkhia now try Henry blay me i ka donut blay ula khangno ya ka kamba nam tao una aman de tat onda habola penrit ya la de una aman ban wan ban kongo i ka ktin ka jong unang tulpa hangta usayo ya ka jing penkhia na ka jing pang nyang tholi ka sni do jong u la yathu syapang ka Titanic ka jahat ka bahebha kabangyam de ki hajar ngut ki briu but unang shna la ne u engineer jong ka ne ka Titanic hadin bola shna
kat kum kata ke teknologi ke jing start jung to por Ukraine sngol sarong wong kani ke jahat la shna paka bahaya ka cingeda ki babiang barwat ublay ru unam la syu ban pengam ya kani ke jahat Henry ke basmusi kalom kani ke jahat ha ka sin ke baningkong marsmi na ke jaka ke station jongka ban poi sya ke jaka ke badai ban le dik hajar mot ki passenger ki don hanta Henry ke yai tang kato kat ni Atlantic Ocean kan san ke ya kendu ya lum tha ban kum ta ke ni galing ke langam syepo dik hajar mot ki briu ki la yap ban hang ni yu i ke jing sarong jo briu ke pengam ya u ke jing sarong jo briu ke pen yap ya u ke jing sarong jo briu ke wanra ke jing jot ke bakra Balai bo blay wang isi yo iso namar ke Jinglong Jong ke jing sarong. Dai na kata kadau ke Bible ke ong. Hau ta uba pen krau on pen hiar bau ta uba pen rit on kan tiu yo u. Dan bun ba ki Kristan ki badu ke jing kerku ke jong blay. Ki bo blay umla ban tray ke jing im jong ki namar ke jing sarong jong ke donut. Kiskau tu boleh lah kata yaki. Agi jeseng ki bakum kini dan ki briu ki boleh lah kata yaki. Henry ban wan pak duai ki dan shibun ki jing sngau ngadei karangba ngadei urangba ngadei ka longkmi ngadei samla ngadei kristan ngadei urangba balang ngadei temen besan ngadei utang ngadei ne ngadei briu bla shakrio blai la bun snem habag tinu blay kala kreni ki haga Jakob kin pandemic tinu blay ban kongo ik tinu blay ki dan shibun ki jing ai daw haga jingmut baga donut jongki naga ta daw haga Jakob blay ni alat ban tray ban penkalai ki jing im jongki ban tawdor ki kan tat ya ka suru blay namar ki bu ya ka lade hakmat bat kumta kata ga jing sarong ka mereka lade ka khangno ik jing kerku ka jaw blay haga jing im ni ka jongki Dai na kata kadau kani kadai ke Jinglong ke bo blay u isi haduk kata-kata kadai ke Jinglong jong iso ke jing sarong la yutu bakini kinong edam kibal sngau sarong bam dan syu bala ban hitma ban job yiki ha ke jaka ke scam ke khlain ke bakidan hapo hapreng mau siang bakidan Henry namar ke jing sarong ke jongki laong bah ke spas nam ke banriu ki arab ki lawan ban hertma ya kini ki briu ban kumta ke ke bejia la kini ki nong edam barok ki hapan petkrat naga jaka bakidan naga ri bakidan bat ki la lek ri no sheri cloud jang ke negep kini ke ke bejia ya ki nong edam ba ublay ula bishar ya ki namar ke jing sarong ke jongki Yau iso nga isi yau Jakob nga i om ublay. Om day bo blay u isi ya u iso ko mo jing tao jo blay. Henry blay u isi i ke Jinglong ka badan hau iso. Blay u isi ya ke Jinglong ka bo briu. U nyau banya ki bo blay la ai ke jing im jong u. Blay u isi i ke jing sarong ka badan hau briu. Henry blay u i ya ujing tau jong u ya wai po wai briu dai na kata kadau ha ka de ko por mangi ki bios ngawi ka ka tin ka jong blay lese don ki Jinglong jong iso ka donut ka jongi nim nyau buram ya ki ki jong blay ka dur ka dar ka blay la ai hangi ni la pen sliudur namar ai lat ya ka pop ya ki jingker ko bo blay la kerko ya ni nim nyau kor ya kita bat ni mare syaka pertai ublay ubala juk kren yang ina kapor syaka por ubala juk ta ini na kapor syaka por bangin pen bet ye ke jing im bangin IT sya u bangin ko ngu ya ka mon bar ke jing khot jong u bun sin ni ai daw bun sin ni pet sya jingai ni pen ka do anut ni pen yeng ye la de hakmat bat ni bu ye ke jing sarong hakmat ublay bat ublay sobha setia ya kata kabhayangi hakani kapor bangin yit ya laga jong ka jing im
Yo bau blay. Wat habang ila syakri ngila long ki Kristan de kisnember ki postnem. Yo bau blay on nga isi ya gani ki Jinglong ka badan haw ne briu. Nga isi ini ki Jinglong ka badan ha gani ka briu. Bat ladang ngim kalang ka bamut na kata. Ngin don ki Jingbabe ka basyirkay haduk kata-kata. Ngin let siya ka waypat ka benta ki Jinglong jong iso. Genesis ar punyawlanong kan khat ka basal pa way. Deu iso la isi iu Jakob. Namar kata ka jingkerku da ka bau kapa jong ula kerku ya But u iso la ong hala ka donut kisngi ban yambriu ya ipa kilajan. Hadin kata nganda pan yapno iu Jakob para jong. Saka waypat ka Jinglong ka basyirkay ka badon hau iso ka donut ka jong kadi ka donut ka bomma ka donut ka babat jinshun ka donut ka babat ye ka jingktang iso duno ya ka jingkerku jong kapa jong Isak namar bau Jakob ulalek hasiwa jong ban pan ye ka jingkerku jong kapa ka bau dei ban ai hau kun neng kong iso tenamar ba iso udo yang taga jingkerku jong kapa ka bau dei ban yo bala ai no ye kata hu Jakob kawan ka jing bitar kawan kata ka jing dam bat kumta ka mensim jong ka dap da ka jing bitar ka jing dam bat ka donut jong kam don shu ka jing map ila jong para ka rung ka jing ktang hapo jong wang ipa jong ni jonga insai yak no sakato kat ni andai pai la yak ngan sa panyap no yo para jonga ngan sa panhir keput ya ka ei ka bau le ha ka jing im jonga ni ui hang ni ya ka men sim jo ka jing bomma bat ya ka jingbu jing nuot bat ka jingbu jing ktang ha ka do nuot ka jong isu bahkan ni ka Jinglong kam dei bagadon tang iso henry ka ni ka rungru sigi pateng jong pateng la pateng haka testament ka batmai la yathu syapang usim Herod ubakra bau new Herod bakra usim Herod bakra udai na idumia udai na katenrai jong kinong Edom kabamot udai na katenrai jong iso teuni hakapor jong ka jing sensyar ka himarom ya kari Israel ulalet ban Yesla ban Julius Caesar kaisar jong ka himaro ban ong ha kaisar dino ya ka khet jong ka Israel hanga ngan ayame da ka dor ban kumta ulala ban pengit ya Caesar Julius Caesar jong ka himaro bat ba unyo ya ka khet ban sensyar ha Judea ha Israel kum usim jong ki Jew lani usim jong ka Israel ha kata kapor balakot ya Herod bakra tekani ka mensim jing penhir kaput ka mensim jing ktang jing bama ka beteng amdai tang nau iso ka kamkot tang au iso ndre ka wan wat chiki pateng jong de ki pau pateng ka wanru sha uni Herod ubadai Edom bala ong bahagani ka por ka jong Herod bakra ulai ka ordar ban peniap iki khelung jiu kat bala kha khelung kam tam ki shenrang ha Israel de ban peniap lut iki ha ka por bala kha yu jisu ke jing yamri jong ki jiu ka basyirkai ha po Israel ha po Judea nama la peniap lut iki khelung baro ha ka ordar jong uni Edom ubahir pateng nau iso Herod bakra bakai ka bajia uni Herod bakra la yakna lawan patsa ukun jong balakhat Herod Philip baningkong bat uniru kata ke Jinglong jong kpa kal hier ha ula ktakti yaki jiu bat ya ka balang bat ya ki bangai ki badan ha Jerusalem bad ha Israel
Deune bela hukum ban krai kli une Herod Philip ban ningkong deune bela hukum ban krai kli ya Yohanes nang Pembaptis nang ta wan sau siu jong Herod bakra baki ong Herod Agrippa ban ningkong une layatu hagakam ki apostol khat arlan nang ula hukum ban peniap ya Jakob way naki riukut haka balang ka baningkong beriuji nang tahu lah hukum yo Petrus ban kem ban set bandi yo but hadin jong lami sa way pat Herod baki ong Herod Agrippa baan but uni de haune upol ulalek ban yasat lani ulek ban appear ban yo ya kata kejing ya kata kejing yada lani ya kata kejing bishar hakmat jong ni Herod Agrippa baar hakapor apostol por kai kebcia une Herod ubakhat du ubare Agrippa baar house name shispa edi hadiru Chris ulayap no klim kun omdan kun bat nadu kani kapor ya ka judgment riu Edom lasar lapan khoj na ka prathei om shem sa shu weiru unang Edom bahir pateng na iso om sa shu weiru history ka yathu baka ni kala jian riu spasnam hadin bau Obadaya ula yathu lupa Obadaya ula yathu lupa ke kaba kini kinong Edom kilala iki khud Israel hagapor jongki bakani ke jingle jongki kalapan bitario blay kad hadu bau blay ulapan dujat ya kani ke jat benriu Edom naga perthei namar ke jing kataati ke jongki ki briu jo blay ninyo pule na Obadaya kanong beningkong kad khat kabakhat wei ter hadu khat sa Obadaya nang beningkong khat wei hadu khat sa Hakata gasni ba mela yeng shilian hagasni ba ki nangway kila rano ay kaspa jong ba ki nangway kila rung shapo ki kardop jong ba kila khalay ka Jerusalem mami ken melalong kumuway na kita Obadaya ula sneng teng yaw Edom ubaday hunmen jong Jakob kabamot iso Obadaya ula keren persya ya kahima Edom kabahir pateng leni kabami na iso namar hagapor baki nongshun kilawan ban hirtma ya ki Israel uneu Edom ula dan baik barabor hakaliang joki nongshun joki Israel ukidai shipara Edom na iso baru Jakob kibahir pateng na iso kilongru shipara bar kebahir pateng na Jakob tekumta kahima Edom bat kahima Israel kini kiladan ke Yeshun namar kahima Edom kashun persya ya ki Israel kumta bakinong shun ki Israel ki Joan ban hirtma ban lute ya ke Israel ya ke Jerusalem uneu Edom na khamat uya sha lani uya lek ban yesla ban aimen sim ban pensyur ya kinong shun jong ki Israel ban hirtma ki Israel ban penjot ya ki Israel kani ka mensim jing bu'nut kani ka mensim jing ketang kasdang ban pur pateng la pateng diki pau spa pateng katuit bat kapur ka mensim jing bama bat ka jing ketang dini kata kadaw Kerkhot bakat ar ka honrei wat kami mami ya kata kasni para jome hagasni ke jing denjar jong but well kemen halor ki kunu juda hagasni ke jing penjot jong ki lemne wat kren sarong hagasni ke jing shipa
wat rung sepok ke kerdap upai ba jonga ha ke smi ke jing jenjar jongki bat wat khmi ke jing sitom jongki ha ke smi ke jing jenjar jongki lemne wat bu ila ke kti ha ke spa jongki ha ke smi ke jing jenjar jongki blay ula maham ya kinong edam bakim dei setia ban takti lani ban ya salam persya ya ki kun Israel ha bakinong shun ki wan Henry layatu bakinong edam bunsin kimlong kumta ki lebe ka mensin jongki kalong kumno ban penjot no ya ke Israel bar ha por baka hima Babylon kawan ba hirtma ya ke Juda wan ban hirtma ki kun Israel kini kinong edam kidan hakmat bat kini kinong Babylon ki wan ban penjot ban tangi ke Jerusalem ban ringbrau ki kun Israel shimi ki khulung kini kinong Babylon ki besyarkai shimi ki khulung naga kejat ki kawang ki sanga ki kenro kini ki khulung ki suyap pai ke jebing ki spa ki hajar ki pojar ki khulung ki suyap ki Edom ki celebrate ki lekmen ya kata ke jingle jong ki Babylon persya ki kun Israel but balai kalong kumni namar kadai kamen sim jong ke jing ketang ke jingbu nut kabala sedang daru ke por jong isu bakani ka raibi ka wan kani ka pop ka tu bat ka wan wat shadu ki pateng jong u isu pateng la pateng deina kata kata ke ke bo blay le ya kinong Edom kalong dan penkuat sendon ki duno ka hima la pen separate no ki bat om dei tang bekidu ka hima Henry na hadin ke shispa edi om don shu wei Edom unong Edom bahir pateng no iso basa ha ka perthai lapan khoi la sar ki bat kata ka dei namar ke jinglong ke badon ha ke jing im jong ki dei na kata ka daw blay uong yo iso nga isi blay isi ya ke jing bitar blay isi ke jing bunut bushun blay isi ya ke jing kthang blay isi ya ke jing sarong bar blay isi ke jinglong jong iso dei na kata ka daw lada ubriu kalaba mot na kini uni uthit jong ke jing kwa brai ka do uthit jong ke jing sarong uthit jong ke jing kthang uli uthit ubajrong hadu kata-kata upur syaki pateng la pateng benriu balada om pendukut no ke pateng benriu ke bahadin kanang kham sniu shu dei na kata-kata wi wat ha ke jing im ke jong u Abraham ula thop hakmat jong paru ban ong bakasara ke dei ke para jong u bat nang ta ukun jong u Isak ru uthok hakmat jong u Abimelek bawang bakane ri ka para jonga nang ta uksiu jong Abraham u Jakob uthok ilau jong kpa u Isak banong ngadeu isu hagaji shau de Jakob bat kum tau Jakob ru ki kun jong u kilawan ban syukur ban thok banong u Joseph ukun jong u la Syabam hakim rat kani ke jan jong u la bisnam ula yak ukun jong me ki thok uwei hadin uwei pat ka wei ka pateng hadin ka wei pat kani ka pop ka sa bat ka bat ka wei ka pateng hadin ka wei pat namar ka dei ke ke bo bleu isi dei na ka ta daw ha kani ka por niui balai ba ka tiru blai ka ong na isi yo iso kadai namar ki tai ki jinglong ki badana po jong u ki ba namar ba kala ka bamot namar ba penrit akmat jong blai namar ba kala ka bamot kani ke jinglong ka hiar pateng bar ka kta ke generation jong u bar ka penjat ya ka pateng ke jong u dei na kata kada the Bible ka ong wat ai jakai ka pop wat ai jakai yung Satan wat ai ba ka pop kan submit at haga ni ka por yo le se don na pring jong pi ai leng ba ki jing haga jing im pia kendu pia tengku kam bat no ha ke jing im jong pi le se baru lok bar ki khun bar ki bahi ngasem bar ki para marjan para shunong para thau para briu ha ke ji dei kam dei jam lani ha ga no ka benta jong ke jing dei para briu ka wan ka jing ye thut ka wan ke jing mong
kawan kata ke jing bitar bat ka mensim jong pi ka don sa kata ke jing thang ke jing bu not hadu mentah an ong ye pi ka ni kam dei setia ka babha bangin batsa ye ke jing thang ye ke jing bu not ha ka do not namar uthit jo ke Bible ka ong uthit jo ke jing thang upan jat ye ki babun na kata ka daw ha ka ni ko pol da don prin jong pi la sha le ben Dona prin jong pi sha le bom day dona prin jo pi sha ka no bom day dona prin jong pi la ma ye ke jing thang ke jing em jong pi ki taw ba per ki panlong ye pi ba pin thang yo blay pin thang ye la ka jong ka jing em pi ba be la ka jong ka jing em pi thang yo briu blay kwa ban pin khia ye ka do nuot jong pi ha ka ni ko po namar bo blay kwa ba kata kan long ka rai bi ki khun kan long ka rai bi ya ka yin ka sem jong pi kan long ka rai bi ka pateng jong pi blay kwa ban pin khia yo ni uthit jong ka jing pang ka ba kan jaman sim ka bala da om pen khia ka la ban kta e ka pateng ka ban sawan namar blay ong isi yo isu blay isi ye ka ni ka jinglong na ka ta ka daw ha ka ni ka por tang blay ba sung thu ye ka jinya len ti jong pi hadu ka no pi thang hadu ka no pi sha le bom day tang blay ba sung thu ba pi kwa ba long ki bru ki ba lai lut ki ba nong dan ka no ka jing bu nut bo shon ye no ki ba nong dan ka no ka jing thang ye no wat ha ba pi sko ba pim la shu ban ngut pi sko ba pim la shu ban ye day ba kita ki bru pi sko ba pi kwa ban shu pet no ye de she no marway pi sko ba ka e palat ye pi ban kata ya kata ka ba pi mat ha ka jing em ri wat la kata blay kwa ban plai lu ye pi nang ta blay kwa ban pen khi ai ka do lot ka jong pi ban pen dap ye pi de ka jing i ka jong u ha ka ni ka step ka benta ka ba ar ka ba khat du nin wan pat che ka jinglong jong Jakob menta Genesis lai po ar le nong ka khat ka ba ar po hri Genesis lai po ar le nong ka khat ka ba ar po hri Ini pet ye ke jinglong jong Jakob a jong iso balay ba blay om isi yo iso namar don ki ki jinglong ki badan ha iso ki ba blay so bhasatia na kata kada om isi yo iso kamot u isi ke jinglong ki badan ha iso minta pat ni wan ban ye pet balay ba blay om i yo Jakob ni pet ki jinglong ki badan ha Jakob kiba penlong yo blay ba un slow hang so i yo new bri kan khat ka ba ar punriu Genesis life for alan but utaw la ong to polite no yanga dabangan sa shai kan sa shai berngot henry la thu ngan om polite ya me lemda meda kar khu kenyanga u Jakob hadin bala mi nagaying uktaw kurim jong u laban ulay alam ya laki lot bay laki khun bar hakta ka jia len ti jong ki ke bakila mi no na kaying jong thau kurim lapoy ha kaway ke Jakob kabala khot penia hang new Jakob ula le marway u no laki lot ki khun ye ki shakri jong u ha kaway ke Jakob ulay ila de ha kaway ke Jakob marway hangta but hangta u blay la wan ban jo yo Jakob ban pan pawi le ban kren hau Jakob ha ka dur jong angelo blay la wan hangta ban kom ta ha ka mi Jakob ule khun bat une angel jong blay ha ka ta ko por angelo blay wong sha yanga polite no ingan mi no nang ni Jakob ko basno tanat ka long wong kum no wong anam polite ya mi nang ni lemda mi ker khu shwa yanga kani kadai ka jinglong jong Jakob ka donot ka banana Jakob ka bau nyokor ye ki bere ki jong ublay kwa ban miss ki ki bere ki jong ublay ban blame snow bhabo snow eat ki jinglong jong Jakob ka bau nyokor uwa kwa ban do ki bere ki jong ublay snow thu bakane ka kabu yanga bangan yoy ki jing kerku ki jing im jonga baka pateng jonga kan long ka bala kerku ka ying ka sang nga ka long ka bala kerku ngali shembar utrai menta ngamde ban pelait yu ngamde ban do ye ka ni ka kabu
ruang ngam syak ba men le ruang yo angel try ngam syak nganam pelat ya me tat on damen da kerku ya na u Jakob balai uhab ban thok akmat jong u Isak u kpa jong u ban ong ngade u iso kerku yang aku pa kadau kalau namar usung thu ye ka jing kordor jo ka jing kerku kpa usung thu i ki jing kordor jo ki ki bakan jamben sim ki bakan jablay udan kambat u nyau kori kita na kata kadang uhapan le men le ile de khamat u kpa u Isak banong to kerku yang aku pa da ka jing kerku jo khun ning kong kadonot jong Jakob kadai kadonot ka basliang ka batrang ka wat ki basyaneng wat ki bakan jaman sim u Apostle Paul ong siya ginong Kolosai to wat ki basyaneng mudur ki basyaneng balay namar ki bahaga pertay kilong temporally kilong tangsipo hendray ka basnosi pa mabun nangi ngimlong setiap kum ngimdon kadonot kum kadonot jong Jakob bun ba ki briu ki kam nyau ko ki jong ko pertai ki batang siteng por ki di ko buram joble ki di ko buram le jong ki di ya ka ki di ki bakan jaman simbo ble wa aye ki kam wat ki bakan ja pertai bani ki bak dei ki jong uble kad bau Jakob pat ulong kumta dan ke donut ke basliang ke betrang ke hok ke jauh belai ki bakan jaman sim ke jingker ku ke jauh belai but deni kata kadang Jisu ong sok kita ke basliang bar ke betangan ke hok na ba on pendap ye ki pitip ke kantai ke bakat ke kantai ke bapang misnam khat arsnem haka no ke rukom baka yo ye ke jingpen kia ke ba hantu masuk ta ikan ming jan Jisu ke yo ke jingpen kia kumtu kat asnem ke kit ke jingpang ke kordet la lut ke spa ke po ban wat ki jingpen kot na ki nong sumar ndai kam yo jingkot kai ke bal pelong ye ka habakan ye shem yo Jisu ban kta ke jan ju hantu ke yo khia ke Bible kong kata ke jingpang kala sa nge no ke jim Islam kala sa nge no hanta ke dau ke long namar shiwa bakan ye shem yo Jisu haga donut jong ka kala pen krek kasliang shisai ke jingpan khia na utrai kasliang ban ye shem yo Jisu kasliang ban yo kta ikir meng jan jo u bat kumta daga donut ka basliang kala pen krek masuk kta ikir meng jan Jisu ka kamba ka ji ke jingker khu jo blai ka ri ka shu ai tamba ka long ka bangimla ban siudor ka remdor palat but de tangha kita dibriu ki boblei wi ibu ki sliang shisha kita sliang kita wat shisha bleun aya kata ha kita kamlong ka ba boblei ule kamba ha ke jing im jongi kamlong ka ba boblei penkalai ki jing im jongi kamlong ka ba boblei chuba bi ki jing dua jongi henry blei upet hadukat nu sliang ban nyokor ya kata ka ban nyok na blei Jakob wahapan ye sangat paroshmit wahapan ye kun baruneu angel dakata gajing sliang ba umdai bandu i gajing kerku jamutra dan bun ba Kristan ki du i ki kabu ki babunjat nautrai ki du i gajing kerku gajau blai namar kim don gajing sliang kim don gajing terang but kim pensitam melade ban wat you try ban IT laga jing im shall play ban up how try Bible ka ang bapin wat nga bapin sheming nga bapin wat yang ada ka donut bara lese don na pring jongi hagani ka po pidon shibun ki jing angnut pidon shibun ki jing ale haga jing im pidon shibun ki ki barang sateng haga jing im jongpi pidon shibun ki ki ba POE elade ba pihak ban yat kam shakmat pihak ban kiu kam shajrong kidan shibun ki ga jing im jong pi ki ba dang sateng pat play kwa ba pin pli ka donut ka jong pi ha gani ko Jisu ong nono bawan changa nganam kan tat no yo u shabar ka jing kham lara pisliang shisha lara pitrang pi penrit ye lede
Ublay un snobha ya kata, but ublay unam patali, but unam pentali, yau tau briu, uba wan sya ublay de gajing sliang bat gajing terang. Ya ki ki bakan jaman sim. Ki bakan jaman sim. Kabentah ke baar gini pe ke Jinglong Jong Jakob. Ni pulih ke khat ke baar po perapat. Lai po ar kitab Genesis ke khat ke baar po pera. Wa angel par laong. Onom khat shui ke kerting jome u Jakob. Henry u Israel. Naba kumus mela yobor bat ublay. Bar kibriu te mela jokru. Hakata ke por. Onda habau Jakob oleh kun oleh kesat umpa bandu ike jingker ku hagata kami angel uang to menta ngan kerku yame ruang menta ke syaktar ke batamai kan sedang ko Jakob haga jing jome onom kot syu yame Jakob du menta on kot yame Israel nagata kadau ke jaj penriu Israel kami nauni ubriu Jakob. Balakot la penkelai ke kerting jong u dau angel u Israel bat kumtai ke jat pendriu Israel lakot ke jat pendriu Israel nauni ubriu Jakob. Lioi hang ni ke weipat ke badana Jakob ke dei ke jingkala ke bajia ha ke jing im jong u. Ke jia ke jingkala Jakob ke mod unong syukor. Henry Israel kamot uta ubayale bat ublay lani usim bat ublay Jacob ula kalalong usim hakmat ublay hakani kapon uyo ya gajing kentiu kerdan uyo ya gajing penkala ya ke history jang u bat ya ki aka nang ne syakmat kisdang ki batamai gajing im jang u Jacob la change una unong syukur baun long tau briu ya le bar ublay naga bentaki eki babhaw le le bar ublay kwa ai gijing ku jo ublay uya kun bar shimit hagata kaba hak bar ublay ban yok priang e na utrai ukerpat na ublay bar kumta ublay la penlong ya usim nadu kani kapor but na ke jaj pendriu is now Jacob mi ke jaj pendriu Israel but ha ke jaj pendriu Israel lami kisim bapher usim uba palatam ne kisim baro ubam padang na du ke por hadu menta ulami na ke jaj pendriu Israel na ke sengkai jong Jacob baka tau de us Solomon barus kisim utrai kitrai umi na u Jacob umi na u Israel baka tau de Jesus Blay ulang penkelai ke history jong Jacob kadau kalong namar kata ke jingkala ke bokwa ha ke jing im jong usu tu ya ke jing trat jong ku mubriu ula syukor je lau jong kpa ula thok elo jong kpa usu tu ele de ha ke jinga lenti jong ba umi ne ke ying jong thau kurim jong ulaban usung tu ban start ban stang ya ke jingim ke batamai she ke weipat ke jaka usung tu ba kamlong ke besuk na kata ka dau dua ya oblay ni alam lenti u bat kum tau try ula pen kelai ke jingim jong bat oblay ula pen kala ba long ke jat ben riu ke bakra u iso ula du la damno na ke sla khandau house name Shispa Edi but kani ke history kala yat la jan arjas nem menta Henry u Israel u sa hadu menta ki Hamas ki lekno jong ki ri muslim o per ki le ban pendu jajno ya ki ya Israel ya ka ri Israel Henry hadu menta Israel ri barit ide ri bakhan bor omla ban pendam ya Israel na kani ka prate briu uba IT le show try briu uba snow how try briu uba yakun baru try ban yo aka ba kanja blay no blay tau briu uri haga jakau badan bor tam udan haga jakari uba jaran bor tam baru tau briu anu ngak sia ban penduk ban pendam ya ga jing im jong blay ong ya Jakob na i Blay upek haga ni kapor kat lungot ki Jakob ki don menta
Bat kata kadai kai ka bagi don kam kalong pisu thu i ka jia lenti jongpi chibun ki jia lenti ki ba pimpat tip kum ki samla pin tip ka ei ka ban jia la shai kai ka lawai jongpi kai ka jing im jongpi nang ne shakmat pim tip pi don kam ya ka khtiu trai ka ban ya lam ya pi u Jakob u wad ya ka khamat u blai u sno baru ya kun ya ksai baru blai bat kum tau trai shela ino ya u blai la kerku blai la pan kalai ka jing im jong u yo le se don ha ga ni ka por ka jing im jong pi POE la dei ka jing talat POE ka jing dona pi don chibon ki jing angnot ka jing im jong pi kwa bo blai pan kalai ka shatar ka jing im jong pi bat bo blai un kerku ya ka pateng jong pi bat ka pateng ka ban sawan manua ka ni ka por ki ba kloi ban ong ngahang ni trai ngakwa ai ge jing kala ge jing im jonga ngalangia ai ge jing im jonga ka ba kumni man ka por kumni ka por ka telun ki snam ki yat ndai nga sa sa kumju ngakwa ai ge jing kala ngakwa ai ge jing la ngamkwa sho ya ka ta ge jing long ko berim ngakwa ai ge jing long ko bathamai baru blai un ong pin salong ge jing thau bathamai baru blai pan khra ek ka bathamai na ka banta jongpi ka shong ha ka do not ka jongpi ka kumnu ka do not ni don ha ka ni ka por ban wan sho trai ngin khabrip ki khamat ha ka ni ka khlik ma ai kia ka ni ka por la na kilon ki jing pang ka met ai ka jing pang ni ka met chu ki ka lo malo wai la ban ka ria ka te u chiso ban na sare dane ai ka do no ni ka jing em jong ki ko trai ka ba me sngom ha ka ba me isi ablai jonga ga du ai ba ban kta ai ka jing em jong ki ba ya ka ta baro ka bom dai ko try on why not ni jing im jong ki ko try a play jonga try men pen kala duri ke jing im jong ki ko pa ko don men sign duri ke jing im ka jong ki a play jonga Jesus oh men simo ko jong lay men simo ko jong lay hallelujah open my door jonga do not jing I am try nothing ya Jinglong
ada yang dan perkan nga ingu dublay di kambak dublay pengkianya ngapang ke Khongsdir lalu porlandret katut manusnang mata berdua pastor so kembali shoot setiap lu yukai Khongsdir ba ngamla penbik lu Khongsdir limta jam dan syuk ring masih ring dia ring ikutin copi deu don kuatkan Ini usamlai dan kepar dan gede-gede stom Khongsdir man kapor wat menero por lam jiseng dan gede stom de la penki behind the Khongsdir ndre hadim juga jiwai play la penkia ye so le shu mata tong inai ke borom show try na le kamba penkia dan kepar hallelujah JP abapi wan hagene gede jiseng Lalu terkiai ngaba ulalek di kampak kampura jadi sedang tu yo jadi di menit di for the one pi dan sistem sedang minta di la dua ke go JP lah kamjan lah so sting na boy minta try la penkiai na gajing pang sedang tong inai di kapti ke jam show try blame Kuar shalom kuar skin kejangka kedan ke ngalang yo tiap jami kedan ke Jimpang ini ke sedang ke Jong Rementar ke Panarang Shong tu ke Jakob ke Panarang Shong kawan nak ke Jong kawan ke Jingsir ke ke Bakri ni ngawan sing sekarang wan Khongsdir ini samla yang mana du ini kesui idam ke jistam ha ke syadem ke jing pang ke bejur ke syadem bar ini ke jing pang kawan-kawan ke jing klut ru ha ke met ke jing i bat mene ru idam ke jing stam rei hadin ke jing wai ble bekta try le kamba bat menta pisau pun menta im so le shu umat iras dan ke jing pelai bat im dan shu ke jing pang ke syadem jing i tong in ai jing tap